Kajaintia National Council JNC hapo kajingalam u General Secretary Kalahyar Chabendi hati bat umtra bandai jurip yaki artali ki project basak teng kata ka residential school bat ka teachers training center kabalane daki bun senam. Ya ka residential school la sanction house nem arajar khatsan bat la pendep ya ka building kumbalamang haki arfusau benai. Kum juru ya ka teachers training center la sanction house nem arajar khanriu bat la pendep ru ya ki building jongka. Henry ka iga bas ngusi kalong bahaduk menta omla ban pentrikam yakini ki project batla syui kun swet yaki. Kaseng ke subajuru bayok kadon ka air ka Asia lendet. Ha ka jingjurep kaseng kala bala pait lot ki yet ki jingkang la iru bala syarong bat syatuk lot ki tiar kitar batla kendang lot yaki kril jingkang yen batla pauru badap satang ki kelong bilor hapok ka building. Kajing syai jong kini ki building kalong kumba ailat ya kinong lek kam sniu bakin yo ri dengan hakine ki jaka. Bat kani kan wanra kajing ma bakrau kam tam ya kinong lek trei bela bat kinong rep bayat na kini ki jaka. Kumban syupen kan mau bahagi tayo bala dep kaseng kalaya kendu ya deputy chief minister ba sniau bhalang dhar bandawa pentri kam no ya kini ki project. Bat ukularu hapo shi tayo unsa khon meeting henre hadu menta kasngi ompa yo I satya ya kano kadang. Kumta kaseng lengba kani ka video bala ring kapha sya ka sarkar bahkan pej hi dalaki jongki khmat banyo iya ka jing shisha. Halor kani kaseng ka kentujur ru ya ka sarkar bahkan dei ban lei ai shua ba kini ki building kin pilot bat kan omon ra ru ya ka jing du nong. Namar lada pentri kamno ya kini ki project kan mentoi shibun naduk ki khna pule bat ki samlawat kam. Ini naliang jongka JNC Jaintia National Council ngira lek jurip ya artali ki project ki bangi lak banong badang sating ba ka government kala dep sanction apo is Jaintia Hills district kata kawai ka deka residential school but kawai ka deka teachers training center ta hakani ka jinglek jurip jongi kum ka Jaintia National Council ngila syamba yakini ki artali ki project ya kawai ka residential school ya ka building jongka ladep shna but la yo ru ya ka work order house name final work order house name ar jakat san jong benai Oktober but la ka work order la ai por ban pendep hapo ar sau benai but ya kini ya ka building ladep shna bat ka building ru kadai ka building ka balasna bha da ki kontraktor andai ke ka bas ngusi banong ba habang yo iya kini ki building menta kila pait kila pra don ki kamera ki bala pait bala pra ki jingkang yit la banong ba kinong sim kebu aden ba yo le sei ka jing yo I jong ki ba ka sarkar ka klem le klem la ban pentri kam ni ban implement ya kini ka school ya kini ke residential school ya let's say kila sim kebu don kiba penpra ya ke jingkang yit bat kila sim ya ki kril bat kini ka long ka aka ka jing du nong ya ka district haba ya ka building jong ka residential school ladep ban sna hawa usnem arajar khanyo ya let's say kumba andusnem menta kani ka school kala syusa sa kumtu klem pentri kam yaka pat kani kalong kum ka ka jing du nong ya ka district ka jongi ka Jaintia Hills district hakabaya kani ka building jong ka residential school ladap shna haka shnong bendi hati hapo Jaintia Hills district bat hadu menta ka kani ka school ka klem pat trekam pat kani kalong ka ka ba kum ka ba pensep lene penserwa kai ya ka pisa da ki kelur tengka haka ban sna ya kini building bat ladep ru ban sna pada du menta empat lak ban pentri kami ka kalong ru ka jingdu nong ya ki kena pule ki badon ya kata ka mensim ban pule ban pendep ya ka pura putih jongki ki badon ya kata ka jingtrang khamtam na ki longjing ki baduk ki ba haba ki don ya ki khun ki ba don sap ban pule haka jing pule jongki hendrei financially kilong ki ba week
lada ka sarkar kala ban pendep lene ban penteri kam ya kani ka residential school kan long ka ka jing mentoy ya ki khun jong ka thain Isentia Hills District hamtam ki bawan na ka thain nong ka dong om tang ba ki kena school kin yo ka jing mentoy henry hapo Isentia Hills menta ngiyo badon chibun ki khun samla ki bala adep pule ki bala nang bala start ki bala qualified ki bala adep ya ki kerdan beper ki bala yo bat ya ki master degree bat ki we ki long unemployed menta ki shong haying ki kim don kam don jam hande ya ka kerdan pule pat kila bat ka kerdan ka bahe hande ki dang long ki unemployed ki jobless lada ka sarkar kan penteri kam ya kani ka residential school kan penmentoy ya ki kena school ru ki bawan na kaling longjing ki baduk kila ban peting ya ka puli puti jongki ban nolor kataru kan long kum kan lat ya ki wei pat ki bala nang bala start pajok kam yok jam hapok ka distrik abangi phai pat saka wei pat ka project kata ka badang sating kataru ya ka building ladep nadu arjar khandru kata ka dei ka teachers education center ya kan iru layoi ba ka building ladep ndai menta dei tang namar ba ka sarkar kampat penteri kam ya kini ki artli ki project ki building menta ngila yoi ba la penpai la penprai ki khamtam ki jing thanggit la penpai la penpra ya ki wire la don ba kinong sim kabu kila tu ngila wanong kalong kumta bat kani kalong ka ka ba penset ya kata ka pisah ka ba ka sarkar kala penlut na ka benta kini ki artli ki project dada ka sarkar kamla ban pendep la tikna ba barok kani ka building kan sapai kan sapra ki duar barok ki briu kinong sim kabu kin tulut ya kat ka ba kila ban sim na kini ki artli ki building kumta kalong ka jing kentu ya ka sarkar baka dei ban penteri kam no ya kini ki artli ki project ki berang sating haduk menta hakaba ya ki building ladep ban sina handai ompat la ban penteri kam ompan la ban bu ya ki briu ki badei ban pait ban peit ban sumar ki at kumbalong menta omdon kinong peit kinong sumar ya kini ki artli ki building suki kini ki barok ki jing don jing em hapo kini ki building kin saja lut lada ka sarkar kampat la lani kam kloy ban penteri kam no ya kini ki building artli kini ki project ka residential school bat kini ka teachers training center te kumta ngi penbor ya ka sarkar baka de ban pe ya ki khamat jongka sepo Isentia Hills District ban ra ya kata ki development lada kini ke school kan trekam kan long ka jingmentoy kan ban ra ya ka development khamtam individually ki kena kin yo ya kata ka jing start kin yo ya kata ka development ka jongki ha ka chimet ka jongki kena school kila ban don kata ka jing thmu bat kila ban pendep ha ki singi ki por ban wan kumta na kaliang ko jong ka JNC Jantia National Council ngi kentu bat penbor ya ka sarkar baka dei ban pei no ki khamat syakini ki artli ki project ba don hapo Isentia Hills District bat ban penteri kam no kloy ki but kenang bakan omlong ka jing pensep leni ka jing penserwakai ya ka pisa ka badei taki kelur tengka